kelang menumbat ikapun ya kemak hadin kejing klak no ba David Nongrum UMLA barin jong Kamal Kreng constituency so Rajiv Kumar Chief Election Commissioner jong kali India barakui ula pelong ya ke by election kabaki ong ke election siteng samoy hak tu ke by election dipat nong song jong Kamal Kreng constituency da kejing sania kabateli ila penkup burom nyepi da kabaki ai kata mandate belum very clear. Menta pipai kemat pat jakanong tumai constituency. Ya kaba bidang long hi sitting MDC. Hadu menta nakati ke constituency. Ngamut panong wapi bilang kum tau beri kumbang manor. Ya ketu ke pelang ja ke wapi banja. Ya ketu ke pelang ja pi kenjat dekat gejat. Kalau beliau banut ban kenjat ke pelang ja teban kenjat dipat dong song do kanong tumai constituency kamdon jing minta pisu ai dau ba kejing klak no dong bahe latu pelang kalkungo tebalai since the beginning of your political career ya kun persia bahe lu karena pihak ban itu hok ya kata lada pihak itu hok ikloy ban ai ke kiti komon ke kiti kerjaan bopin poi saka thong to kabar bat lada phikli 1000 jengkeli ru ngan jubab mo namar ngelawan hang ni ban belapen krek kubli shibun ma ya ga jengkeli sultanat ka by election ka de hau Oktober Arhajar Arpuwe Hakabede kejing kelat jui ba David moh lead ba David Nongrum but hoi ketika jing shisha ba kipai ba nakamor kene constituency ki shania ingi but haipor balingkot tang kumba shisnam tam kum MLA ngala persyang bantrai laka kamram kum MLA nadu ka kam ban yakren hapo assembly ki jingkeli ki babon ngalawan ra ki motion ru nakamenta ka jing mentoi jong ki pai ba nglai shim menta te henry ngilai contest biang pat ngilai ya khun biang pat hapo us nam araja arpulai te ki ju kita ki pai ba ki ba penjob let's say kim penjob shu how arja arpulai te kai ga momut banong hakabaite ba kani ka MDC election hoi kumu sitting MDC jong sol kam nila persyang kat kebala bun teli hikam kibang la persyang bantrai lada kalong ha constituency lanir la kalong ha ka district council ha ka district council kum nong thau an hakini hispau teli kisnam bangila don la palat khatsan teli hadu hapo arpau teli lada ngia khenlang ba ki bills tang kibala yo an kumba hapo khatsan teli ngila yo ya ka an haini tem jungi kata de ka achievement lene kata de ka jing trai ka jongi ka bale si ladangam sha jet chu nang niru ngatrai ka kerteng jonga kala ne namar bon ki blalong CM palat chisnam arsnam laisnam bat sansnam ru ka weiru ka ain kim pat shimlala bon wara te kamut kim mentoi ban longkum kinomi khmat te kumba ki pai ba ka bla penkup board ka constitution jong ri India ba kipai ba kidon ka hok banjit ekonomi khmat lada don riungut kandidat ru kumbangi don menta kidon ka hok banjit yanu bat ngaru kumu kertong lene ubriu kumu u nongsong snong bapura jong ka Meghalaya bat jong ka India ngadon ru ka hok banle yele na baro ki constituency kam don jingkhang lada pikdo yang hai ka mat hai ka section jong ka constitution hai ka article kini katai hai ka an bakhang yang banam sya banwan yele nani te kamot ngan withdraw no himentas ngi henry kamshim ladan namar ba hari khasihi wat bangan lile Shajente Hills ngala ngan yele Shajente Hills district council ru ngala nama kabadan kami nga di banlong unong song snong jong ka Meghalaya tang kata
bat jong kari India te haka des kideki ST baro umdan ka general seat kadai tang ka ST te itadi juba ma ya ka ba phikali te lada dan so ki lada di ba ki pai ba ki shania ingi haka ni kenti bangin long u MDC lane u nomi khamat district council na ka nong my constituency ngan long ba komendo na ka ban yo ban aji shakri ka bahatam ye ki pai ba ni kublish bol ba ni yo ban kli asko ban kli candidate jong ka VP mo nomor bang i kini ki MLA VP la kimi na assembly asko ban kli ada ki poy sa thong kimi na district council ni kinya sat na ako kli u MDC jong ka VP mo tang tang ka VPP ngan siong tang ni ka wei baba ka tu ka jingkali ka jong pi up in la poi sha ka thong in sa ai ka juba pi phi mo nani da ngim ai ru phin sai i hi ka juba Press kumbang ite baga district council la seng banyada yu pal berit jengi tika district council ka datang banyada ya ka hok jengi ki pal berit na ka de ka kamram ru ban pet baga jat ben riu jengi kan kio haka imlang salang ka jengkli ka long gani balada ka kamram jong ka district council ka de hiru ban pet ya ka jengkio jong ka jat ben riu balai pat ka district council kumba phi ong kamdei ban sa mi ki scheme sa kishnong nomor ba ka jingkio ka jat ben riu ka sedang hi na kishnong yan ang ni rinsan yedei kasi o ki kun ka bri neutra nai don ka ta ka jing super what I bagi political party ki man ra ngi ka jing super ka jingjit ka de ka jingjit jong blai ha ka ar pusau tore ko mangala juong kandiat mangan juba shwa man juba to juong ba ni kum ka jat beriu ka batik beriu te play ka Christian state skobha ini buram yui lada mangi para mangi nyesrut unong wai unong ar kunyo lat ya ka belet don bor ka ni ka kari ye ke jongi mo ti hoj ni don la ka jong perkesan nang ni nrungut ka jingjit ka bakhat do ka ka jingjit jong play te habi dei bai tai MDC ski mo ha pyong ba ka district council ngang kham ong ba ka MDC kham dei ka district council kham dei ban kham don ye da scheme pi nadu arpusnam ayak serum seneng ki mati ki jong ba ya latik lang ki dang don hadu mentamane kita ki di scheme ki bai ba ya latik lang yon bat ke ka banga ong kalong ba ka district council hi haka por ba ka kongres ka ai ni district council kalong ka ai bania da ni hadin ba kala ai ya kata gijing ni da house nam ka knai spa nyu pui la dangam bakla ka ai song oshim sunam pat kan ka pisa shwa jang itu kampat don kanu scheme oh la dangam bakla hinrai hagani ka janmet aku aban pensaya pi hapo kani ka appeal ni ka manifesto ka jonga ka personal kam dei ka jong ka party abu ang tu ba kawai ka bangabha kerpang na ka MDC skip ban kentiu ya ka jak bereu kerpang iki para samla ka jing kalong bania khon new drugs kan bha kerpang na ka MDC scheme kamut ka MDC sim ka don kan bha kerpang bania khon persyai drugs namar ka baskosi imdan ni ki rehabilitation center ki babyang pet ki para samla jingi ki belangap hu drugs ki hap ban shadu sha asam shakawai pat ka state ya kaban detox hangtu kumta lada kim mo ngan sa ay ka appeal ki jong manifesto jong pensai tu ban naka MDC scheme an bha kerpang nak ki para samla ki belangap hu drugs ki balong kita ki ban pensik ka bawana ya ka jing sniu amtang ka jing em ka jong ki ka pen sniu ya ka yeng ka sam ka pen sniu ya ka jat ben rew hi bro India bangi don kam ban lek ban ribeset biang ngani ban wat banyak biang ya ka jing kaja ka jongi hapo ka uput hapo ka jaka hapo ka baidai bat uput usam ujongi dari kasih bait ke jongi balai bahadu kat ni teli kisnem ki parado parasnam ki jongi kidang nyam ki umat ki baktang hantai hapo kaput usam jongi baidai bat ka asam balai hadu kat ni teli kisnem ba mangingi melak
ban pendek pensak ya ke jaka ke ba umen barem ula ai hanga api bat ke ba kampung san kadai ba ni nak liang jong ke Voice of the People Party yen ai ka equal opportunity lani ka bay dai mas solonsar bat ki kon samla ke jongi ha ka wat kam ka wat jam ka puli ka puthi ke jongki bat kumta ter ai candidate jong ba VPP tang ba badan buram mene pi kdo shai ba pinlai da ka ulong ka jingjap jong pi pinlai chet na ka district council bat pinbet upot usam jong ka sam bat ka Meghalaya henry ka article 3 jong ka Constitution of India ka IBOR ya ka parliament ka boong parliament has can alter or creation of new states ka bor ha ka district council come done ha ka legislative assembly come done ka dan tang ha parliament hato kani jo people pinbet yu tau upot usam jong asam Meghalaya ka ditang machupin thame election mo ngap hai ka ka ba nga batay meneh ka bidai bat kamang trikam ke jongi nga khamong bangin let bangin ya penbet yo pot usam ngin let ban revisit ban wat ka ka daw ka ba ki paran do para nong song snong jongi hau te pot usam kidang mat sa ya ka jing ka bagi mat hadu mentaru kata ka dei ka ba ngak syukwa ta ka baburam ya ka jingkeli ke jong pi ban juba Kali kami hawat Sultanat abang ayo snow berfikiran ba pidan la kajong ka personal manifesto jong pi berfikwa ban trai hang ni te kim ong ba kamdai da ban manifesto jong ka parti piwan naka jing temu jong pi ban trai la kajong hi ka personal manifesto te kumbang yo I ba pilong kunta ngasukwa ban kli pi balai pi hapdan pate hakani ka parti kongres wai pim long kumbam ne pila ban paweng I pa he I judan barabor bahaga independence te wai piru pintrai kum independence candidate kenang ba pintrai kam hai ka snong hadian ba kini ka snong lau jengri boro ko kani ka snong nok tma jungi ka I ka jing trai jong pi pensas no ba choi ka pakti kumbang itip kam baham tan pi ong ba ngi trai lang ba I ba charles ngi kwa ba in pan jing bet I ba charles ba trai ka nu ka kam te belai pi hab don kam ban pani kita kan long belai pim don hak ko independence party shwa pa pidan lak boleh tu Tamdai ka ba panjing bet ni ba Charles ngong ini trai lang bari ba Charles na ka banta ka jing tma jing kio pan penha pan kio ya ka nang tma konsensi ka ba kanthop I ka marating bat kompling kamdai bangi ong ba ina panjing bet nrai ka jing ya trai lang ada Wembley bat lalu beli iman yang aku MDC banyak trai nam ta konsensi hot ngalong meneh wah balai dan kam ya kata kadon emar lagi ku kongres kamdan kena manifesto henry hidan pat ya kimat trikam kimat trikam balai pat nga biong bangam ya kun naga seng independent kata kadi ke jingkli namar ba hamang arung nak koi ke yeng so yeng ngalong ipi 30% ngalarung haman lai itliu yeng bat kejubab bagi apa ni kuat ke seng kongres dan kapan penklannya ke seng kongres namar ba David sedang shua na ke district council araja lagu pra nginyo ya ke sarkar kongres kapan sinsar ke assembly bar arjal abu kendai namar ba kemungin penklan hantai jong laran nangni rapok itlot ni hapan pen scam shwa na tenrai bar arjal abu kendai lada kadai kemon ke jong play nginyo ya ke sarkar kongres hantai hapok Delhi namar ba ke issue ki bedai hi bat kajat menriu ni hapan let collectively takum ke parti idon ni kita kimat bat kita kimatru ki bangangai trai haduk ke kelimat komentar bat dai nak di kanong rim bangangai yang nak seng kongres ke seng jong upat ba nak bentau pat ba badau pat ba ke seng jong urit uria ke seng jong ukup siliang usam siliang hakapor bunyi sensyal ke seng kongres pembat ji bakan ni kan hiran ke pertai kesuk kesan seperti kumta kata kali ke jing terang baga jing anur jong ganong tumai jong kinong syakshong jong ganong tumai konsumsi borokoi ban wan ra biang sashi sien ya ke jing sensyar jong ke seng kongres Lay ke parti jupi ban mapi pia ben palat ke DP nasdang syakut ubah ardan balai itu ekadau jadi ke politik semua kabengi penkesan lala jong kenya te harjing shisha ka parti NPP ka bailam ini ke government
kebudan pun kikam kebahap bantre kumbalong mentaling idon haduk laipu arngut ki MLA mut kadai ke majority party ke beliti ke government tiki pun palak kikam badi bantre nam ta jing bah jing miat jong state government te langi pai khmat sya president jong VPP belong ru MLA dan hak opposition Henry ke basusi kalong bah ke assembly session ke badi banyatai menjula banyaainya but kebaar pat datang hapok kirun sani lap election but haki jaka ba penlong jingelang pai ba ban persya sarkar keren pun teliki aki ba ngi hap ban pensyai kamde ka jing ngingim don por ban ya keren bat no Henry haba kiwei pat ki kento ngi hap ban pensyai teng ka meslit pat iki babun ki brio te kata he ngiru hang ni ngimwan dan namenta utau presiden VPP ngiwan hang ni namenta jongi rei teng lada don pat kimat ki ba kongsan bing hap pensyai ngi hap ban pensyai mah te ditang kata he nak kaliang jongi rei ngim don por ban kento ban keno eno rei ngi yeng tang ban hap dada don ba kawang kti e kaswata jpi do ni siap la piap kenter bakan kuat denam dai te tang kata he ka bangi le even shwa nadu 2012 ni don haka clean politics hendai nga bala long victim la sha ilam bakla ngam kwa ki ba ru kin sha ilam bakla 371 ru ngilai khun hatu kapor nginong ba dan kamlong kan ni pe yo la dawan ra ka 371 kan du sik schedule ong em nga khamtip manga kum presiden joka HSPDP hatu kapor ngi ki babut hap shes ngap hendai kamuda isu ru Nyong pej ngin ya khun ngin ya mi ngalak syatit bom lathi hapulit hasi RP ban ong ban weng no ya kemuda belawan rak Dr. Mukul how 2015 naka parti kongres satu kapor bayalam ya ka government ban insist si ki brio hapo sor shillong leni kita ki master plan area kamut 10 km radius jong ka Shillong kin hap haka master plan area but baru kini ki brio kin hap shim building bylaws naka muda ka building ses ke bahe ka labor ses ke bahe dei ka jingyakhi hatu kapor ni ong badai ban weng be di notify henry dangila yakhi damit poisi yang Dr. Mukul bani di syalang ngi bala jengem la pangmet na keting jing syaki ngilong victim takadau la dai kran long ngi kham la sutu nama wi lai dei kam te yakino ki points ki ba sya keno lani wat padang jungi ngidon ka hok ban ban pensyai kata kam don jingte te pidon ka hok ban keli